Ferdinand Lingdo Marshallong ubadai unong pule PhD haka linguistics haka school ba North Eastern Hill University ulayo pediang yaka Khusnam National Shreshta Divyangjan Award anajar atusan bala IT daka Presiden Draupadi Murmu ha Vigyan Bhavan New Delhi haka laitorik ubanai no pra tungin ya sengap yakani ka khubur. Ubre ubadon jingduna kaporio sngo uba Ferdinand uyai betengnya ke jingwat Bniah halor kapang Khasi Sign Language and advocates for inclusive communication and accessibility. Ubat ru kumu chairman jangka Federation of Persons with Disabilities bala lam khamat ya kasin jam na kabenta ban penyo yaki kali bekerpang yaki tu gibadon jingduna haki dekot med hashalong. Bersama seperti ini sama ke memang salam ke kendu shibutan ke asim cuki. Barkana cuki saya namla ban namla manshu pet itu. Ani manshu snap ta masim pat kum kai jingla cuma ban long kumung lam ma ni lam nakam taki berjunu kena ko Meghalaya ban penyo ai ke ka hok ai cuki dan taban yo cuki pulih bakama taban yo ai kam kacam cuki tam ro untuk banding cumi cem bat kene kacing shim yang ni ka ciket kli menyelam mentaki periode khanda ko Meghalaya kala makala pelinti ro yang menyelam manusia menta program sebenarnya international visitor leadership program ko Amerika. Haba penpawi ka jing sngongo uba Ferdinand uloong ba ka jingyo pediang Khusnam na ka President Badon Burom kalong ka Burom ka bakraw uloong ba ka desisya ka por ka basngo melong na ka benta jong u ula benrap ba ka ni ka jing itho ka penpawi ka jingla jong ki brew ki badon jingduna ha ki dekot met bat ka ai men siem ban chanya halade ngim day ban randin ha ka jing im day ban shim ye ki ding pengkyang kum ki jing kerkhu ki ban nang pen khlan cho yangi Kenika national award mah ngayo jingso jangan simet ka de ka kumga kanja ka ba ai mensim kham tam me om de ta ngai simet dai kan tam ta ki brio ki ba don chungla de khatmet bat kum chu ta ngai samla ba ki la ban man ni ma ki jing American tu kada cingjo dia national award kalau kom ro kom kawi kalat kanti man pen yang iki beriau jon khamet bagi long dan ka ba cingla ka cungi kana cingla ka cungi ha ka ci cungi ban ya ci khamara ci em ka jingya lenti jong u ka shon shap da ka jing job ha ka pule puthi ka sengkam sengjam bat ban kershan ya ka imlang sa lang ka long kum ka nuksa ka bakraw jong ka jing IT lut ka jing kan thop ya baro bat ka jing kermen Bureau Report DD News Meghalaya